แต่ถ้ากันกับปอร์งีวันวัดเอาไว้อากินกิลมไว้กินอินเทอร์เน็ตกิลมรู้กับจรงงsau dong sokun larang ipenแต่มันตั้งยี่ดอนเช็คกันกับชนองseorang katai ke PI kita war kalau ada kayu seorang แต่ngak kwa bangan pen chai kita wai ya ki kan jada wai ki ba per ya ke ba phi phin itu phi ro phin ya on pen don kam แต่ngasim men ka banta kom ba iknyi ila ai patang hangai kan ga jing tep Jepang kita wai kita rekam kumta kita kata ke benta แต่ก็ไม่อีกนี่รู้ใช้ชิมในบรรดาแบบยันเป็นใช้เล่มชักไว้แล้วในซ้ำเล่มชักไว้ง่ายเราไงชิมในบรรดาก็ไม่อีกนี่หลายอย่างอ่ะอยากบังเงินอยู่บรรซ้ำเล่มชักไว้บางอย่างไอ้ได้ไว้กันบัดคาซีกันจังงี้ก็น้ำดุจัดนอลานอร์เลยกินดอนกีบับแตงน้ำมากันยังไอ้ได้ไว้คาซีแล้วเสพนองบ้าตั้งกันนอกัดโตกัดน่ะกีบับเทปแต่ละเสพลางี้ปลาจะกินmedia kumnaกินดอนชิบุนkiban UI wat kiban na jingai bat kiban na janro baki kin yo ban non kam chapang gi dawai esel lada ngidon kum kan man sem lada ngi kinong ai dawai la sengang ai dawai hang ne ha sora su anuksa sakiwe ai dawai hang we la se lada kin ai share lang mar kaliang lomba ngin yo ki jing tep nang we khendet la ngi lum thup ko long sibon te ngi pat ngim benut ya kata ngi sam lam sakiwe tôi lại sẽ kêu kim lạ thay bàn lại công tác rồi như kêu bàn nốt để cái chính tiếp như quạ bàn sam lắm sẽ kêu được kinh nghiệm bàn tiếp ngắm quạ bàn tiếp tàng hà đè mặt lại sẽ nghĩ lại rồi bàn này cái bát đắng như cái bàn wan bàn bột lại sẽ là đang nghi mà ngắm lại bàn im sạ thấy là nghi nọ cái một bá tăng cắt này cái là cột rồi là đang nghi bộ cùng nè là ban sakan mau kumne la bengin ring ki video ring penselem se kiwe lomba patang la kape patang ken yo ban itu ban kami kan jadawai tenga ngamut ban pensai ya ini dawai ini ide Jeremy de ide Jeremy te ini Islam bagi yo ban non kam dawai ilong reban ba Islaro te la dangi ngi bam ini Islam kalong ba kajing mat ini ilong ibajau ngong Isla jajau ngamar ngam nang ban khot kertang ngatring chu ambaji slaja jeu ineru idon arjaj idon iwe ibakam red ibakam jeu su iba sajpur kideng te ine pat ide isla bakam ha kaba udon ukun thai badu sunrang unde pat udai u kan thai roi bakam jeu udai sunrang rei kham khlan pat du sunrang te ya ine ngi pnon kamban sedawai namta kibun ba ke jajing pang kaba u ya dai de tang sijaj ke jingpang rei kawe ka dawai kala bania dai da kibun benta ki jingpang ta ya kana ngi pun kam ban chet dawai nam ta kiba pang khlai nda ki bal ajur ka strik kum to ki bal along mong kana ka snare kuba ka to ka strik kala jur palat bar ka dal ajur par ka strik ke jing double r kalomba kena ka poro kan long bangan dap tang ka tel ada jur palat ka to kamut ba kan ba me to kisner ta hantu ki amba haka krin pareng ki kan kelas ka ulsar kelajur na ka ulsar ke kelas ka kansar ta ya kan ngi pron kam kumta la bangin ailam nam ta gitu ki ba la long mong kisner ba dai tang kan si jaj bangi ngi syat ki don ngamba kala ki la ban don da ki phojaj mangi pron kam lang ban syat nam ta ina ngala banjer tang katokan ne la se nomor laban amba ladangan batai de kakitin jonga la se pia khot akawe ngapat ngakot akawe kerdang nyepon kam bangi sedlang ine nomor ki idon ro ikan japlang kiba merah ki rut surak kumtu utar bang sedlang ata de usiang rai ro ki sedlang nanta kidon de ki snapding ya kebangi ngi sedlang mar dai ba lada une utrikam nam taka jengpang khlai baditang une sejat rei kidawai hat tu ka ju ka khiu bangi ngisyat lada ki bun jajah bangi ngisyat ba utrikam ha kata ka jengpang kilong daki po jajah ba ngila ban sedlang ha ka ju ka khiu ta kide kita malong gidan ki snapding la saya bangan batai de snapding la ban long kumbang syukran kai namar baleng angkum ta mar phim tep nga khodawe kerten phi khad da kawe ka kenten
ndreng ciong de kum ta ki phlang ro lamong ang ba ki chaj mi ki ru surok bar ngam tep ngi ciong ba yu phlang surok te laranga ngai yo ban pen itho itu phlang la philam dong uneng itho nya khot kum ta ndrei nga pat nga khot phlang surok tengat hang ong kum ta ngam phim tep namar haru surok ki bun ba ki phlang te bangi ngi set lang kum ba do useng rai ro ong laban ang useng rai im ngilak ban sudung ngilak ban sukran ngisa syat ngisa di ka udah nam taki bapang kelai kibal along mong kisnir haljing jur ka strek gi bapang su anta ngi ailang ro dan nam taki ne gi bapang kibal along kansar namar ba kibal along mong kumbang along ka ulsar mana kal kan thoblang nam taki te nyepang kansar ro namar di bun jait mar umde do una lale tang unel sel ngalam ong umla ban trikam ha jepang kansar ndai ha ki babun jait ki dabai bangla siat lum am siat lang hang tu kamot ba ulala we oni rap kendiat long ba ulala bane rap kata jengpang namar ki dawai kasih long ba om dei pada tang kana sijai ndrei subuh ka ba kiu ngila ban syat chipau jat ki dawai kemut kan long tang si jaka ndrei ngin syat da saha ka ba kiu da kai per ki banta long ba ngasu ai noksa namar ngi syat ngun ai noksa ko me dawai kan sar ngi bicat kilong ba takis pajaj nei dakis pajaj om de ta ka ba kheu ngila long to kla long hado no hado khandai jaj tang ki dawai kan sar ki tang thu ye ka bangi ngi syat de khandai jaj ki dawai kan sar ka bangi ngi syat ta kawe ka de la ka jong kawe la ka jong de kitu ki jempang kan saro ki dawai kan sar kim de ki ba ya de betang ka jemakan sar kidan ki ba de Jepang su ka Jepang khlai ki ba kum ki Jepang khlai ki long ba ki bro ki la at ki la sep kamet kana ka kepok selaman pat cum tu te kum kita ro ula kila bani dai de ki dawai kan sarang gi long ki ba ki tre kam bon jaj om de ki ba te betang santa kan sar de ki long bun jaj mar kidon ki bro bolon sim dawai jangil ba ki la at kamet ka phat kana ka dur ka daro kala stem te de ki badi dawai nangi ro ki balong ta bun ba ki bal ayo jengkot te xiêm mi ni ki benta ka bangi ro hi kai phi om de bang hi kai da ka jeng banot hi kai phi da ka jeng kelut man sim ye ka ba se ki ba bun ba ki bro ngi em partai hi mat ta ki jeng ki jeng jar ki jeng do ki jeng kerdo him kod bor la se berle sim dawai mar la se chu anuk sabangi ngi ada wai shadu chane ora la se tanga bai kali ro lut bon la de la phi de na jengai te la phi pin xiêm ki jeng hi kai ki jongi nang tu khendet bang la yobon batai phenlum tho phaju phin siat phinde kan long ka jing kar khub ka jing man toy phi bat phin laj kalut ksan namar ba philai yo an panon kam hi namar om de bangi batai thok engage cam bro ba ublai ro unang karkhu unang ai da kasap yangi ya ka bang nang la ban wat su ikan jadawa ye ba bun jat ya ka bang ngin yo an panon kam namar uner um de bang te phi rei dei I doktor lana ikini jonga ibala hikai patang ya ine dawai ba istrekam na kata ta kada jingpang ta ngasa nang batai su ya phila jana chakmat namar bangan syukran slam ro la se pithat ma ban ngap lana ban pej ta pej ngin inuk sai phi kum une ha une do jermi so khia phlang te unai pat ude dawai unero untre kamla ka jonga benta ye uneng hi penon kam nam tagi dawai nam tagi ne ki bapang pai ane ki ba blade kini ki bom don khon anta de ki ba nam tagi jinglong kan thai te kita ki de jing pang ga bangi penon kam la se kini ki kan thai ki bala man ang ki bom don khon la ki ba blade ngi siat lang una ni penon kam ha kata ka benta te tamba om de ini sijat de daki pojat ya pakai haban siat kidon kiding seolang hang to bang siat kidon kini ki snap ding saigon nganta kidon se ikan jajermi ki haban siat tu ki lang ba bang lapa buat dawai ki bro kelang kiwan poi hangi gembut kiwan poi bestang ki balatar khang da bangan ring ki balatar khang ro la selong kumbang ring kai namar phim itho
Ndrai ladanga nga batai ya badan dang don sla kum ne gamut ba pisai bat pi itu subu nga khot sok khia phlang phi pat phi khada ka kertang da kalong kumta kalomba kalong klumar la se phim suthu la ne phim itu su namar ba laka jong ka keten hala ka jong aja ka te kalong kumta te nyewan ban wan wat dawai te hakana ga jaka te kam dei ro ka basok yang ni bangi ngin ajing teblem chapi nya bantur ki klau ki tap nya bantur ki lum ki wa nam ta ban wat jing tips phang ki kan jada wai ki ba fer bat nam ta ban ngin yo ban hikai patang lem nam ta jong phi te kumbangi ngila la sistem ban ajing ban saya phi la se kan ga jing batai ga jongi phina pensap ai sim dai benta om bangi de kita ki beri bathau ki balam ler rengi batai ke bangi ngila tip ya ke bangi la yo hikai patang te kalong ke jing kerku ya phi ki bakwa ban tip cheka sephang ni ki kan jada wai dan nam ta ki bom tip ta ya kata rengam la banong ye lar him pe tru kata ngamong ye trai namar kidan bon ba ki bro ki bakwa man tip berkila don ro bon ki bro ki bala kalano ai dawai tang na than boy ro kila don hadu arngot ki bal along kino ai dawai tang nam ta ki baki pet ya ki video ki bangi hikai ki baki lawan phone hangi chubu nging ya hikai man ta kum na ki wan phone yangi ki wan kli ai ba pensai ba do dawai ngam da so thu bhang la ngam da itu bha ane hato philan am ban yalam yangi saklau ba phin pensai lam kin jadawai nga lo de bang lapor ngila ban hikai ya phi lan ban yalam ya phi ta maki per kilong ta am ba kilong tista ban pe video jongi kila pun yang ngile alam saklau saptap tung la hikai kin dawai te mta kila long kan jano kila long no ai dawai kan bat te kalong ke jingkar khu ke ki bakwa man tep kalong kumta de ki bom kwa ta ngam la banong ai ka mang laong mar ngan ai lang ro in bar pun jonga la se da philong kumta la phi kwa kumta phila ban pun yang a bar kli company la na phi kwa ban lo kum no ai dawai ro la se mo la ban ong ba ngila la se kan ka por bangi kluj por ngin yalam ya phi saklau sapta ban itu ikan jadawa ki babun jat ndai om ba man kasih bang ya por bar pila te phi ke jeng sumar breu da ka kam te hi ka kam hi ka bangi adawai namar ngi adawai lomba saus ngi sta yong adawai te kamut ars ngi ya por te hak to ki ars ngi pat ki don tang bang le dring dawai don tang bang hapan sia dawai haban sna dawai namar dawai kasih tapi haban siat haban kran haban sna haban dong haban sna ban podar kum ta tertal te kalong bun kamba te hakipor bang adap kam kloy ngai opor komenta kalong kumna ba ngakam dap kam kloy ngai ban wan kai sana ban chane shalom ban ngan yo ban reng ban batai kin jadawai ki babun jat te to ngin senang ya keduk par ki ki video siam ngene ki benta ke ba ngangi hikai breng jo film ngam por ngam dai bro ba pna ka tin ka thlej ban kren ya ke ba ngatmu ban kren ya ketang syukran baik ngam dai bro bara kwa ban kren kelan ring ya kan no ka ba ngatmu ban kren syukran baik mar ngam dai bro ba pna ka tin dan ba jrong ba bunya te tang kita ka bang hikai pi te siam ngan ai lang on bar pun jonga la da pi kwa jing te ba kham bne la ban yo jim batai kham bne su ngala se ngala ban batai kham de su pi la se phila barwan ya kenduk yangi bangin dapan sai ya pi te kenapa phila ban yo kenduk yangi la na phila ban pun yangi nai apa hai ko komen namar haki komen mobile haki jing bun kam bun sin ngam ju kon mau ban pe de la pi phon kemut ba ngan yo ban kran bat pi to siam ngan ai lang ngan bat pun jonga udai pra lai nhiều are not san are way skap ngan repeat session pra lai nhiều are not san are way nah tangan ai sa iwe de real not lai not are nhiều san way kita kena bar phila ban pun yang ngala kana por la tang hi por ba ngala thia le sangan klem yo ban ra ro itana sing wi ai bar hi por barang ai dawai le se aka jebun kam ngam da yo ban keren bang tapan pai pun pada pi ngana ngala kloi kam te kita kide ki bentak bang la hi kai pi kublai sibon kublai si harjar ngo ngi senang ya kenduk
kiwi video nga senang batai yusuk kita wai kiba bun jan mar ka jum batai jongi kumnai video am lani kin jada wai kidon kiba ai man sim kidon ro kiba ben reye kita ngim sing ngip diang kelut tar fi ben ro ngim lelai ngim sing ai ra piara ro ngim dai bangi khalo no ndrai ngiyaj be chakmat ya ke bangi la thmu ki em jongi bangin pendap lembagi jing sumar ye jongi lembagi kin jada wai kan ban ya katanya nam batai yusuk fi kat kum ki jing tip jongi te tong senai ku blai cibon ngi scam ba pinang yo kimat ke pakoj bakya ha ke jing ri jing sumar utrai jongi unong bu nong thau mar ka baning kong ka don kam bangin chania ha nong bu nong thau kada wai ka long kum kadak ndrai ka baning kong ka dei ha un bu nong thau ya ka bangin kan mau bangin IT ya kata ke jing em go jingi ki baro ki ja jing pang don bala ya ki bom la dai tang ki bala te to ngam bunia la sa kita mangan bunia thanro te ta kita kublai sibun saya kenduk pat hakiwe pat ki video yak banget senang batai yusuk kerja dawai ba fer kublai sibun